Batisi TV Lone Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat baga net foodish Ordar mapi ninwan ramani hakir dobiyeng jongpi Kani kejuk digital menta kalapan kelabak lebak ya kerukom jong gibrio hagaba jan baro kila kampelut por man sngi tang hagi smartphone nadu badang khie thia man step tat hadu shwa wan yo thia man min haga jaka ban penun kam hok ya ka bon ki penun kam man yelek kai ya ki video games ki jingelek khalai lani ki jinge siat paramaki bar ki klet no wat ya la ki kamram la jong ban kelalong ki mrau jong kani ka kor thamai klempep kani ka khta ya ka koj ka khia jong ki na bakila du no ya kata ka physical exercise Henry ngidang lapat ban syem hang ni hang tai ya ki kena samla ki ba penun kam daypor ya ka smartphone tang haba syongkai bar ki ba penut khambun ya ka por kumno ban penwandur ya ka met ka phat la jong khnang bagan long ka jimen to ya ki hi ha ka liang ka koi ka khia bar ru ha ka yo kam yo jam Kakenhon lum kubor jong ka Batisi TV kalalap ya ka wei ka kenhon jong ki khat laingut ki khon samla ki badang hapo ka khat prasnem karta hisen pe la yo I ba ki ni ki khna samla ki le kai exercise bar haba pe company la itu shai baka dei ka jingkilan met jong ki ya ka balatip ha ka ktin pareng kum ka calisthenics karukom kilan met kabak klem penon kam yakino kino kitiar nrei tang da kikti kikjat bat kamet lejong ya kani ka kenhon la lamdo samla Derek Carduit ubala arfuis nem karta ubana kasnong maupat shlong rengkat bat u idon lang ru I persakan thai jong u ibadang hapo pras nem karta ma iru ila sedang ban melen ha kani ka cingkilan met
Keting jangan di Derek Hardwick tem ngala lekai la license menta te ningkong ngadang lekai bit marway kuntu te lang hadin pat mai I perlok ru kilai I bang lekai ma te kilai wan ban snok tilang ma te hadin ni lekai la bun snam ni te lang bun snam te lang ni kwa ba ni run poi sakathong te limba jong ni ka kam hi ba ni kwa ba ki wei ru kan support lang ni bang nang kiu seprang lang ka ni jing lekai ka best wa mo yang along ka pen kai rap ru ikamet ka pokoi pakha limba jong kan hi ngayo lut ki experience ibun mo ba baro ki kena mah kila ya I gini te ki long ki ba internet te hadian ngakwa ba ki kena jingi rumah bana kisang jingi bakinnya I kani banyak support lang banyak one join lang bat ni kang banyak ya ka banyak support banyak ikamet ka pokoi bakha bat ka weru ngadon ka thong mah bangan poi be jangan ni ka phang bangan nyalam ni ki kena aksi jingi ban lan ki jing lien basnio bangan nyalam ru jing ba oh ide long ibiang ni ide persajanga te I kan yang amo ba te I mensim te ipe be yang amo te yang padu ngaru kwale ka te ngaru long mo long badan hi ka thong te wan le ka mo te asdang ban join be ngamo ngala pen hi kai le khot mar step I kum to tingi la le tingi I ni ru ibiang te long kum ta mo akwa ba ki we ru kan join lang te kan I ni kan the mo ki akwa ba ki ru ki man join ki nya stunat mo long ban ya bun e kum to kini ki kena samla na mau pat ki dei tang ki khon jong ki nong balas ngi nrei ki ba kwa pat ban pen pau per thei yala ka sap ka phong ka ba ki don haga kam kilan met member jong ta ka don ba shpo khalai ngut e mo te kila e wan join mo te hadin kata kila ya sunat te kila ya ong nga bangnya mo kwa man ya put pa put thei long awi ya ka long gajing hi ba mo komentale ta bala ki buat ki bala ngop ki jisni boro te ngakwa mo ba ki we kini I ngi mo bangi le ka gani bangi kalong ka bang in aisha komet ka ba koi ba kya ngi jing le ka te ngakwa mo ba ki we ru kin wan ban snok tilang ba ni Katkum ke jinglum jing tip jong ka Bati CTV Hari India kani ke jingkilan met calisthenics kadon tang haganong ba Bangalore hanong ba Mumbai hanong ba Delhi bat hasor Noida kat ba hagani ke jila Meghalaya kani ke jat jingkilan met kadon tang hamalki hamaulai bat menta ka kenti la seng saha ka shnong maupat lengbau samla Derek Hardwick
Uba balampang es karkongor kum u national referee jong jingilek kai courage baru badairu u coach jong ka Meghalaya Courage Association ula ong bakum kini gijat kilan met kidai ki ba plelat bhaya ki samla shenrang bat kentai ban yo rungkam ha kitnat sipai bar ha kitnat pulit namar baki samla ki bamlin ban kilan met kum ni ki don ya ka met ka phat ka ba koit ba khia bar ka ba wandur bha te kumbang yoi bar 8 tip dari sekretari senong yang aba kidang gini kena kebaik kelan met te ngaru ngala sumkhia bar ngap let bar ni kendu ikini kena bar kini ka jingli kai jungi kena kadeka calisthenic kebalong kumju tik kumga gymnastik hani ha India kini calisthenic kadan dangdon tang ha Bangalore Mumbai Delhi Noida te bar hani ha megalia kidang don tang lai teli kata kawi kadan hamalki maulai bar mental dan hamupat dengan kedbok yang bang MNC mikni ki samla kini ki kena jong ka stong mopat bagi nang etri susu bagi nang kelan met ban kin poi syakathong bat kumbang ka aim jong ki youth kyong ba sport ka de agenda jong employment ban yo kam ban yo jam te lembaga ka sports ngilak ban yo ak defense kumbang ngak debi kendu bat u leader ba nong pet jong ka ba punya kelan met tengok pikloi nam banyadung syaka gymnastik nomor hati 10 ngidan ki ba itu ki ba hikai ke gymnastik ni ki ong ki kloi ban poi ba ban kelan met lang ba ki ki gymnastik ban poi ru syaka national level na kenturu ya ki kumki kini ki ba snong jungi para marjan snong jungi ki nong song ki pentor bakeniawan ban kelan met lang ba kini ki samla na kamopat ban lai kham tam menta bun habai de ki drugs ban lai na ki drugs ke jingdi kiat bat kumbang ngiju ba lada don ke sports masuk high school ngilak poi hakajing kelan bat ani ban hikai sports bat mendem tu lekai sports ngilak poi hayeng ban ngum la chu ban li sangkai hindi ngilak poi bitang ban khakot pakani kalong kajing irap sian menta kini ki lawe jong yud bakin perkhat tang menta ke sports bakin perkhat ya kakot ban poi syakathong ke jongki te ngai musim ban ngakloi ba namta jong kini ki kena amopat banglai ben kendu yo ku jong gymnastik bang kedbok riwang iki bakin nang praktis susu ngani sekma Hakajingnya keren bat kibor penia snong kibakan tup ya orang ba snong uba Roderick Karkongor lembat u secretary snong uba Ervin Karir uba dairu u president jangga Maupat Sports Club kilapan pau ya gajing sungu kemen ban tip sepang gajing temu jangga ni ka kenhon ki samla lot ka ba angnut ban pen pau pertai yala ka sap ka phong ka ba kidon gajing im jongki lengba ka ni gajing kilan men ka ba ki jupun long la kumno lai la ni sausin ha ka shitayo
apa ni kong pau sungguh bakrau boleh terkenal ubala daran kat bangi hane por kementam bat kumcuru ya ka batisi channel ka balawan kerpang nam takan ke setiap ka bameta hakaba yo ila jong ikmat hakane ke por nak benta ke jingalam jong ba direct kharduin nak benta ke ni ke jingkelan men ngui ke performan ke jongki nya habdan kam sibun ke blale Rena kalian jongi ke sinong ke bok na kalian jong ba direct hakaban nang kiu syafrang hakikam ke jam ke jongki bat na kalian ke sinong ru ngi persang kalat kalenti da kanu kalat kalenti man penbit pembiang nak tak jon kam jongki ni kini kalau ko win sport mi school manene win coach hakaba uba sempang karngor la itu uba yang don ha kendiat ngut dan don kendiat tili ke jaka hakum kini bentar ke jinla kai ke jongpi dan kemen skem lembaga ni kaba nilai lembaga ni po maupan kalong kum kawai nak khubor nene ka message sekiwei pat ki khun samla ki beran po ka sinong jongi hi khamtam pa ku ju ki saudong beran hapdeng ki nomor song bet wi ki jaka khapjan baken pat mi mentalang baken ni lesa kalong ki ai mensim nam ta ki khun samlan ba kalong kalawei nak benta ka jing im ka jongki ha ka bedai bat sport te na kalian ka jongi ngidang hiyo jing tipsen ya kini ka jing ya exercise jongki ni ki samla ha kini ke jaka ha bakilawan man ikendu yang ahyeng kilai pentem pada kalian ke jonga ngala ai mensim ha yaki pada ta kadau ngila yo bani penbej ru kini kepor ban khot ya pi batisi tv so ban ai kublai sibut ne ya ke jing platform ke jong pi batisi tv ya ke ban shoot ya kini ki kena ha kini ke step ke bamta ban peni ialah ke jong ka sap ke talent ke jong ki baki kidon tena kalian jongi ke sinong rengkat rang bak senong berengkat kini kepor ni ai mesim ye kini kena in ki samla kini ki heb ki baret ki bala siam ye kini senjam ya kaban kilomet yala de banlong ki kena banlong ki samla ki ba fit hakamet ke jongki na kemta ka kot ke khia ke jongki tikani kalong ka senjam ka bangi stang yo jingtep tang kendet sungi Rena kalian jongi ke sinong ngenjai kersan bat ngenjai darengkat bat kini kisamla. Bat ngakenturu nam taki wei pat kisamla. Bat kini simentalang bat kini kisamla. Namar kini kisngi kipor ki jongi mentangi yoi bat kisamla jongi. Ki babun na pedeng jong kisamla bat ki hep ki baret. Ba ka jingi lak kai kilan met. Kini kisngi kilong ki mobile. Om su ki madan kumne kembaki ini ki kena jongi ki yale harga kentu kini ki samla jongi ki hep ki badan ni po jongi ki sinong ya ke ban pelut por yala dia ki mobile ha ki yeng ki sem ki jongpi sobha ya join lang bat kini ki kini ka group ka mau pat ke baki khot kerteng ka mau pat street workout hapo ke jingilam jong u Derek Kardun bala yalam nak kemta kini ki samla ya ke ban ya kilan met janman laki janna man lak janmit tiga kentui ki wei ki samla ki hep ki beret po jong nik sinong wan man ye join lang bat ni group kan long ke jing mentoi ke bakrau na kamta ka kot ke khia na kamta ka jingklan met nam ta ka jing im ke jongki ngadon ru ka thong ba kwa mo ban pin mi ngani jing le kai tel ba ka jing rap jing kini se ki romba sinong e ki badon kan ban ni ne kila i bang le kai ni ta ngastunat mo bai ila wan don kan bangi aku apakin wan ngani jing lakai mo long pani jing lakai kam da kata-kata mo long kabyang ilong kum umdei re mo ban kuntup pat ki jim e long ka ni ka jing lakai ka long natural bim tu long don kam da wai don kam e mo long ka long natural tu te long ka aru e kam met ka bokhoi ka khya te kamasi janga te ka long be ba ngakwa mo baki khana chung jungi bakin yawan lang mo man ye join menyewer iwe mo ban dan kalang bani banya le kai ni umdei ru bang umdei ban penut pot ki mobile e long ni dei te ban penut pot ka jing le kai mo khanang ba ka pen pro e ka jabiang jing ru nang le kai ni jing le kai kalong kum ka exercise e tengah wear ki khana chung jing lada kwa ban le kai te su ba mo te ban ya wear untuk ya join nang e mo para sinong e
kini kinong yalam sinong kila pun pauru ba ka dorbar sinong kalong ka ba kloy ban penyo ya ka jaka ka ba paka ka ba gisamla jo ka maupat street workout kin yo ban kilan met khnang bakan krengru ya ki wei pat gisamla lot ban light na gijing sniu jong udrok bat ka kiat ri ka bangedon ban ong ka ni ka por na ka liang jong sinong nginang thaulat ru iki banginang penyo ika lat jingrap pada kanai de ka nau ki nong ikmat ki jongi ne na ka sarkaru rengkat ka jing trilang bat ngi ka sinong rengkat bat ni ki samla ngin thawi ka lat kunti ban penyo ya ka jingrap te ka bidai ka ni ka jakaru kumbang ilong hadu menta ka ni kamdai ka jaka jong ka sinong kadai ka jaka simet jaka private te ngidon ki jaka ka sinong te ngila ong ru iki lada ki don kam ban exercise ban kilometer ag jaka jong kesenong kalung ke bekloi ban ai ya ka jaka na kamta jongki kamdon kanu ru ke jing na kamta ke jaka jongki ban laj na ke jing pendon kam ya ke jaka jongki riu simen na kaliang jong ka sinong ba kumju ka dorbar sinong hi berkawing kitbok nam ta ke jongpi hak jinglam ke jongpi ba derek ba ki kon samla ba ta khlaingut na pedeng jongpi pinang kring susu i kon samla hak ban laj na nam ta ke nu ke jing sniu kamtam hak ne ke por mta sibun ke jingle ke jungi lamba ke jingle jung drok takum ta lamba ke ne kalat ke jingarap ke jongpi kan yarap ikon samla banang kan tiu ya ka sap ka phong ke jingdon ke jongpi bat na kaleng soisin ke sinong ina kitbok ke jongpi pangina thar kalat kan ti na kamta ke jenon kam kum ke sport hi barakwai ngabu ke jing kitbok ke rueng na kamta kini ki samla kamtam yu derek khardoj ubayalam ye kini ke group ba unang tresitom kenang bod nang peni ka sap ka talent ke jongki ha ki wei pat ki samla ki ba kin pek kin yoi ya kanika jengkilan met ke jongki mentak sengi ditang dengan kenten kublai sibon